Hakani kasngi ngakum goi na plegi amali masulong khuslai khamtam gajulong gajuman hani po university go mangipet ya kisan sinam kirusam balit no apo gajing dalam jong VC barim u professor Shivastava ki hapdeng gajing penpau jong ki ini ngamut ki student jong ani ka university lam berkat ki faculty ki por balit ya educational program na kapor na namar kobun ki regular fees kita kijing bang pun kijing toko harkom trekam ki buat kadiga khlemat ben paru kijing benyau ha kijing le maina jong ka sarkar India ha ka bangikum ki dokhat jong ka jelah Meghalaya barkum ki trai muluk halor kijing dawai bubun ha badi ILP ha badi boundary issue ha badi ka kernit ke bapra keban perung dia kata ketin lajong kum gawe ke official language adu bentang ngidak sa tai bat kai ga bang ngidang ngilong benyau ru kolong ba ha gajing thung yau ni u visi batmai UPS Shukla ubaga central government la thung ha ga dien banglaya community ba kumno kinwan kita ki professor ki bobet ki baladon kata ka renyeng karenyot ki baladon kata ka jinang gajing start ka qualification kumi madam professor di sungo Henry kam sem lawan ban urlong bat mata kasing lawan mani kendu yau PS Shukla kumu new VC layo ya ka appointment na ka sarkar preng ban penken mau yu ba ngikwa ngimkwa syu ba kindon nginang i ki kurum karam namar yani university ka bangipet kadai gawai kadai ka jinggar khu ka state hoi wala dangi community kita ka own state university ne wala dangi part semla yo la ban yo nrai kani ka north eastern university ka bakan thup ang kiwi kadai ban petikana ba ka ji onong kadai yangi kum kita di trai muluk haboro kiliam bang lawan banyak kadang badu bani kenduk markmat man persngoi u bang idong kamru nam ta ban yo ki ban ases ki ban yarap yu nam suthu yang ni ka jing e ka ba komno ban penbet yang ni sakmat da ka ban yo itaki professor ki ban sim ya ka provisi ki brio ki bala bandon kata ka jingshania bar kham tamru ki bala ban yarap yu khna mangin la ban i bakani university kan kiyo bakani achapram hati por bersin lawan ni kerman hiru bakani keren kumba kalong hi mutunat wai ke jingkerman baunya trailang dekat bagi humility hiru namar ba ni kwa university bagi khun sama ki jongi ki bami nang ni ka university kinlong kita ki atiar ki ba no senyang syaka jelah ber syaka setiat hi borok kui